Kajing ai kuble ye pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai Jesus Christ u nong pen ba ye jongi. Ya kajing pusan na ka ktien ka jong blay. Tungi ye pule na ka shithi shinong Galatia ka lanong ka basan ka dukhat ka bakhat rio. Ka kentien ka baong henre nga ong tu Iaid da U Mynsiem. Ti kum ta pen pendap ya kajing kwa ka do. Iaid da U Mynsiem. Ti kum ta nginom pendap ya kajing kwa ka do. Kani ka long kajing hikai ka bakordor hadu kata-kata. Kum ki kun ka jong blay habangila padiang yu Jesus Christ ha ka download ka jongi. Ka Bible ka ong la shon shopping ida U Mynsiem bakoy. Pero U Mynsiem bakoy jong blay u em ha ka download jongi way pa iway. Kawai na ka daw ba U Mynsiem jong blay u em ha po jongi na marba ukwa ya ka banyalam ya ka jing em ka jongi na ka buram siya ka buram na ka jing job siya ka jing job na ka jinget siya ka jinget na ka bor siya ka bor. Palingisngo tuwa ba klem U Mynsiem bakoy nginam la ya ka ban job da lay-layru talaga jong ka bor kin syaram. Hang ni kaktian ka jong blay ka ong tu Iaid da U Mynsiem. Ka bakalan chipang ka jing alam ka jong U Mynsiem bakoy. Nginam la ban ong bang Iaid da U Mynsiem lani Iaid da U Mynsiem lada Iaid ha ka jing long jong ka do. Kan ma ba kaktian ka jong blay ka ong ka do ka kwa mar persya ya U Mynsiem. Berutau U Mynsiem ulang mar persya ya kata ka do. Namar kini ki ya mar persya ong kaktian ka jong blay. Kar ba pim yo le kita ki ba pidaman. Ka ba mot ka don ka por ka ba ngi kwa ba kata ka jing kwa ka jongi kam ya day bat U Mynsiem jong blay. Kam ya day bat kaktian ka jong blay. Aku arufin kan ma ba U Mynsiem jong blay bat kaktian ka jong blay ki ya long lang kaway. Pinam la ban penyaklat ya U Mynsiem jong blay bat kaktian ka jong blay. U Jesus Christ u ong kaktian ka bangga karan syapi kalong jingem bat kalong Mynsiem. Te dena kita kedaw ngila ban sungtu kumno bangi Iaid da U Mynsiem. Dia bangi Iaid da kaktian ka jong blay. Bat ka Bible ka ong ba kani ka do kay long mar persya ya U Mynsiem jong blay. Hado ba ngim yo ban le ika bangi man. Ka ba mot ba haga jing em lanti haga jing ya lanti ka jing ba man lagas ngi. Ka don kata ka man ka jingi ka ba long persya ya ka man ka jong blay. Dia bangi Iaid pa da U Mynsiem. Ka ba mot ngi haban iya no ya kata ka jing kwa la jong. Ka jing ang not ka ba don haga ni ka do. Ka ba pen so bhayo blay ngi haban penyap troin no ya kata. Kenang ya ka ba ngin la ban ong. Ka shisha menta ngala Iaid da U Mynsiem. Namalada film pat yale persya ya ka ni ka jing long jong ka do. Film pat yale persya ya ka jing kwa jong ka do. Ka ba long mar persya ya ka ktien ka jong blay. Ka ba mod ngim la ban ong bang Iaid da U Mynsiem. Lani balay alam da U Mynsiem. Henry ka ktien ka jong blay ka pen kan ma lagi. Bakum ki khun ka jong blay hi. Ngidon kam ban sya ha ka jing alam ka jong U Mynsiem barabor. Ka Bible ka ong kat ki balay alam da U Mynsiem jong blay. Kita ken kilong ki khun ka jong blay. Larangi ong bangilong ki khun ka jong blay. Kambiang tang bangin syunget. Kambiang tang bangin syukran. Ngidon kam ya ka ban Iaid ha ka lenti jong ka ktien ka jong blay. Da ka tagen ka rukam ngila banong. Pada shisha ala ya laming da U Mynsiem. Pada balay laming da U Mynsiem. Nginum pendap ya ka jing kwa brai jong ka do. Hagri ka sengi. Dungin ong ya la ka jong ka jing em. Iaid da U Mynsiem. Iaid ya ka jing alam ka jong U Mynsiem. Kenang bangin la ban job persya ya ka jing long jong ka do. Ka ba pensong si yu blay. Bat ka ba u blay hi u ong. Kita ki ba ya ka do kin yap.
Te to blay ke jing suk no rangkat berngi baro lang. Padahal ke sengi yang ngets kembo tran ai ngi kabor. Pengi Iaid da U Mynsiem. Perwanam kladru u blay u ie je pi kumba pilong. Amen.